Ka seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization, HITO, South West Khasi Hills District, ha ka janmiet jong ka 8 tarik Jymmang 2024, ka la pynlong ïa ka jingkhynra ïa kawei na ki jaka die doh ha Ïew Mawkyrwat, ha kaba ki la lap bad ïoh bat haduh san ngut ki briew kiba la suba ba ki dei kiba dih drok ha ryngkat ki tiar injek, u kynja bad ka kiad. Ka seng ka la leit aiti noh ïa kine ki briew sha ki bor jong ka aiñ ha Mawkyrwat Police Station ba kin leh ïa kaba donkam. Na ka liang ka seng ka la pynpaw ba ka jingkhynra ïa kiba dih drok kan ym kut tang hangne, hynrei kin dang ïai bteng biang nangne shakhmat, khnang ba ki paidbah nongshong shnong kin don ha ka jingshong shngaiñ, namar ba ki paidbah ha kine ki sngi ki la don ha ka jingsheptieng ba la jyllei palat u drok bad ki kam sniew hapoh ka thaiñ hi baroh kawei. Shuh shuh ka la kyntu bad wer ïa baroh ki seng bhalang, ki seng longkmie, ki bor shnong bapher bapher ba kin ïatreilang ban rat dyngkhong ïa kine ki jingsniew ha ryngkat ki bor ka aiñ ba kin shim khia ha kaba ïadei bad kane ka bynta. Ngi kum ka seng ngi la ïa rai ba nangne shakhmat ngin khynra man ka por sha ka por ïa kane ka ïew, khnang ba kane ngin rat dyngkhong ïa kane ka jingsniew. Bad kumba phi i man ka por sha ka por, kumba phi i hangne hapoh Ïew Mawkyrwat 5 baje, kine ki nongshong ïew, kine ki basa die doh, kine ki basa die ktung, bun ba ki la khang. Namar na kaei ka daw? Bun ba ki khynnah, bun ki khynnah skul, bun ki riew paidbah ki la ïaid da ka jingsyier hangne hapoh Ïew Mawkyrwat. Te ngi na ka liang jong ka seng ngi kwah ban shim da kawei ka rai bad ka sienjam nangne shakhmat ba ngin shim, ba ngin rat dyngkhong bad ngin khynra man ka por sha ka por. Bad lada ngi lap ngin ai ha ki sienjam kiba kham eh. Bad mynta ngi wan ai ka bor jong ka aiñ, bad lada ka bor jong ka aiñ kam shim khia, ngi kum ka seng ngin hap ban shim da kawei ka sienjam. Te hato kine ki briew ki phi ai ha ka aiñ ne phi la leh kumno? Hooid. Ïa kiti kiti, ïa baroh ki tiar ki tar, kum ka pisa, kum kitu ki drugs, ki nar injek, ki ganja, ïa baroh khoit ki tiar ki jingpyndonkam jong ki ngi la ai lut ha baroh khoit hapoh, ha ka jingïadon lang bad u SP, u OC, ha ki bor jong ka aiñ. Ngi kum ka seng ngi kwah ban kyntu ïa ka bor jong ka aiñ ba kan shim khia bad ba kan dei kan rat dyngkhong nangne shakhmat. Bad ngi ruh kum ka seng ngi kyrpad ïa ki seng bhalang, ïa ki seng longkmie, ïa ki bor shnong bor thaw bad ïa ki bor jong ka aiñ ba nangne shakhmat ngin ïatreilang, ngin rat dyngkhong ïa kane ka khlam kaba la shyrkhei bha hapoh kane ka dong ka thaiñ jong ngi. Na ka liang jong ngi ki dkhot jong ka HITO South West Khasi Hills District, ha ryngkat bad ka jingïatreilang jong ki zone, jong ki unit bapher bapher, bad nangta ka circle, mynta ka sngi ha ka 8 tarik ngi la wan ban khynra ïa kane ka Ïew Mawkyrwat, ïa kine ki nongdih drugs. Te san ngut ngi la ïoh ban ïoh khynra ïa ki, bad plus nangta ïa ki tiar ki tar, ki nar injek, u drugs, ki kynja, nangta ki blade, ki jingpyndonkam jong ki. Te mynta ka sngi ngi la shim bad ngi la wan aiti hapoh thanat Police Station, South West Khasi Hills District. Bad ha ryngkat kitu ki khynnah baroh san ngut